Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba julong man usnam, minta usnam ru kashnong lamin, kabahap hapo ka Amlaram Subdivision, West Jainti Hills District, kala pendap ya ka le'niam Ron Shondi, ha ka jaka le'niam kabadan hayo bakur, ha ka shitrik unay wing, ya ka ni ka le'niam la pendap, da wahe shnong lamin, uba golden gashna, uba la aingo aidem da ki lightly ki siar bat way ubalang bat kat kum kidak kishin, ki bapau ka le'niam, mentakas ni kalong kabha kamiat. Habaya keren bagu wahe shnong kalamin uba golden gashna ulay thu bakani kali niam kalong shibenta banya dai kayo kahat ki jaka puta na ki nong shun nong penjulor badru shibenta ban duai pirat na kabenta ban bha ka kamai ka kaji jong ki nong shong yo shong hat kumju ki nong thit nong pet ban lat na ki nu ki jing men saw men snam kham tam ban yo ya ka kot ka khia habro shis nem denter. Malaki. Kublai sibun ngari golden gas ngar mbak senong jaka senong lamin. Tementah kasengi ngela la ban pendep ya ka pomblang dan ke jingle niam na kapenta ka yo bakor jungi. Kumbangi jupelong man laus nem nadu ki por ndai thai ya ka jingle niam dan ke pomblang. Ta hadu menta ni ki ba bat pateng ki ba sim pateng ke kam ngidang puntulun hak bedi bat kena ka pemblang. Ya kendiat hak bedi bat kena ka jila niam ngala mendong ba kayo bokor kade ka hok kenti ka hok terai jong ka senong lamin. Te nadong sedong na ki kambro di ki ba penjai da ka senong lamin. Te hak bedi pat kena ka jila niam. Te nadu ki por mensua ba ka senong lamin nadu pa kasdang ban seng ban yai ban don ki nong senong tentang kita kipor ka senong la penjai da ka senrait lamin lapo ka bakutop ya ka kurgayang kurgasa pat ka kurgasna te hadu menta da ka ba nang ya kipor suki ya ka niam kerkom hadu mentahi dang penjai da ka senrait lamin lapo hi tenre ya kana ka jila niam joka yo pat rengkat la ya lang bat ka dorbar senong jong ka senong lamin. Teka jing temu hi lane ka jingmut jong kana ka pomblang lane ka jingla niam jongi. Kalong na ka benta bangin ayada ya ka yo ka hat jongi ya kana ka jaka ka puta jongi khamtam ya ki ngila banong ya ki kinong shun lane kinong tu kinong penjulor ya ka yo. Bat ni pelong ru ka jing duai pirat na ka benta ki nadu ki nong shong yo hadu ki nong wan yo bat borok khot ki badon lane ki basong basa apo kana ka yo jungi bat khamtam bakin yo ya kata ka
kamai kaji kebabha bahkan nang roy porum pare ki kamborok kamtam kibala don nadu masdang kana kayo hadu mentah te hakane ke por lene hakane ke program jongi ala wan ban sakhilang da o padaloi jongi o daloi jongka nong talang elaka o pas chul polencar haman laki por man laki snem shaidon be hakane ka jingle niam ka jongi te ngis ngungu sikande na ka benta ka jing simkhia jong o kumu kupa jong ka elaka ban wan ban ya don lang hakane ka program ban ngi scam ba ka jing don lang jong o unlong o resort ba jong ka sen right lamin lapo unlong sen o resort ba jong ka sinong hi para oi tengi kermen ba lang ba kana ka jing le niam jongi ngin sa nangla ban shania susu haki nong penyak yo haki rangba ki ba penyak yakayo haki nong wan yo haki nong khayi nong pateng bat kerman bakana kayo jungi kanang roy parum pore na kawi kapor syakwi pat kapor te hangning ila don lang nya ki montri jongka senraj alamin lapo nadu montri jongka kurgasnga montri jongka kurgasa montri jongka kurgayang te kajinglum simbenta jongkine kadi kawe kaban persingai lem lane kajing ka long kabenta bantun rong lem ya kene ka jile niam jongi bat kumbang tip lane kumbang la ong nadu mene meswa lane no banongkong ba klem ka sein right e temut kene ka jile niam jongi kanom la ban poison sino namar hadu menta kan niam kurkom ka dustur da penyai da ka sein right lamin lapo dengan nakaliang junga naki nakabenta kini ki langut ki montri bat ki pai ba jongka sein right lamin lapo ni ai kuble ki bakla simbenta hakane ke program jungi te ni don ru ya i advisor bala long ru kumi senior most ki executive member jungi i ba omin polong nakaliang junga semua kana kapor ba na kabenta jong kana ka program lene ke jingle niam lene ka pomblang jongi ailang sikentin arkentin jenga ku mungwei na ki long shang snong yong snong ben baju dan benta haka kompenya snong ye thau nadu ki snam rapo sedang hadu benta ngadon makat bakas snong ben te ngayang hene ban pau ka tu snong kublei ya ka snong ben pengkat bat ka sengraj lamen lapo wi do talam bani hakane ka jing lenyam jugi ba mata ka sini ko yo kukur te ka jing lenyam jugi bala mai phang dau ba sunu ni sai pelong ban usnam ka dau jing pelong kene ka jing lenyam kolong ban ya dai ni na ki no ki jing e ki jing sitam namar ha ki jing e ku ki brik batang e batang bat ka nem barem bah bangila bele makanya takanyam ba ong takanyam ron sindi mut kala be dai ni bun ki benta ki jingi pinjai pi jingi kan seran ni ki pi ya jingi jingi kan penroi kamai ki ji umdei ta yangi ki ba ai kan nyam gor kom de wat ki nong wan ye wan hat ki ron po ka yo jingi bat ngai i kat kum ga jing pe ki jonga ba lang ba nang jingi nem jingi namang ngai dang don ki jingi te ki dai sibun ki jingi ki sitom haki babun ki yang kham tam kan kayu bakur jingi kadon marsenda berka ongno berka Bangladesh hakaba ka khayi ka patang kaya ta kapor sa kapor da khinget ko mai phang ni ba kan kayu bakur jingi lasdang nadu kipor hijak ndai spa like kusa kata kamut ba hadin male de sinai ni jingking wa umngot bat hakpop na sansar ka sra pharek mut ka tis kamsul lan ya kata ka six schedule ladi kata ka constitution jong hari India kampat trekam hangin marba ka six schedule kampat dan tang but swaban sangi ka don ka district council kana ka yo jingi la don du ka por bat ya kana ka yo kumbala mai phang dai rong ba snong lapen ya bala di trahi da kata ka lamin lapo ki balai lai telik ki jai ka yang ka sa ka sanga kini ki laikur ki bade ki trahi jong na ka jaka kila ai sopa ya kana jaka hakasun lamin bakin sagi kana kayo dalam ba ka penjai pasta juki
kani kayo kaya ba ya renti ka balong gawe na kayo ba po na thai boda jingi kadi tangan kayo ko ba dangye ne yesa thai boda hadu kini kisni te ka jinglong jingya ju ne kayo balong ya ba renti kai ka pada ya ba renti but ya kaniam korkom ru lap pendep la penjaj manusnam hoi kan lep ka lamin da basnang ka benda haba penjaj na kayo nama kumbaya ki por benda long bakan ne kalamin sekra sil lapo ki don tiba kenok bahar peteng na wiga na we rong ba shui rong ba long khanduna ka jing sampang ji nang ki start ba penjai kap song kap thau te la yarap ye terong da la ka lamin dor basnong de ni ki artili bu kalamin la basnong ba ka sengra lamin lapo ye don bentar kat ba penjai ki ji biar ti kan kayo te tangki ni kien ngayo ban ai ka na ka por te ba ni skam ka jilan ni pikum ki media ka benon lem ka bani Pinra ya na kubo si kibo ki ba cerok ba ya kan kayo kalau di tradik sulamin ka dai le kayo ko belong kata traditional market hadu benda ka bang pendep ka niam ko kom kerti ko distur ka ba hadu benda bawat ka dis kapsul ka yero hak por menta ka yero ya ka yo ji na ba ka dai ka yo ko ba dang ba ka niam ko kom bana pendep ya kata ka niam ko kom maka jinong ka dis kapsul hak di thani ka long man pendep man pensa ya kirti ki distur ibarim ko baja ya kendau ka siap oke tak dengan tian ku boleh sebut. Ngaku muda lah elekan telang. Ngayen banyatu sapi bakayau bakur dauki kalong kayau ka bapau nam ha kariwar Giant Hill bat Khasi Hill. Kane kayau Lakmi bat penyai da kasnong lamin nadu kipor hendai hentai bat hadu mentaru tena kaliang jonga kumu daloi elaka nong telang menta kasngi ngalawan ban sakhilang hangne bat yakane ke jingle niam le rokom puja bat yakane ke yeu bakur dauki bat ngalapun si saru kane kayau kadai kayau niam bat kabalai bat lembah kane ka niam karukom ngibu ya ka duai bat pirat ka kerpat ka kerpon banker balai ya ka jingma bat ka jing mensau ya ki nong di nong thit ki bawan kamai khaji bat kumjuru ya ki nong le nong wan te naka neka por tang kata ngin ai kublei baro ki nong wan le nong wan yau chane